Ka jingpule na ka Gospel Bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 1 haduh 5. Wat bishar ïa kiwei, khnang ban ym bishar ïa phi. Naba da kajuh ka jingbishar ba phi bishar, yn bishar ïa phi. Bad da kajuh ka jingthew kaba phi thew, yn thew ïa phi. Te balei phi peit ïa u thiat ha ka khmat u para jong phi, bad phim ïohi ïa u khung ha ka khmat la jong? Kumno phi nud ban ong ha la u para, shuh ngan weng ïa u thiat na ka khmat jong phi, haba phi don u khung ha ka khmat la jong? Arsap, weng nyngkong ïa u khung na la ka khmat, nangta phin sa lah ban ïohi bha ban weng ïa u thiat na ka khmat u para jong phi. Ka Gospel Bakhuid jong U Trai. Khublei ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga kaba ai kyrteng Khasi Preaching, kaba ai jinghikai ïa phi shaphang ka ktien jong U Blei, wat kumno ba ngin im sngi ha ka ktien jong U Blei, ba ngin long ki briew kiba bha bad kiba ïoh jingïaroh naduh u briew haduh U Blei. Te kumba phi la ïohsngew ba mynta ka sngi nga la shim na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 1 haduh 5, kaba kren ïa ngi shaphang ka jingbishar. Kane ka jingbishar ka thew ïa ka jinglorni, ka jingbishni, ka pop kaba ngi ki briew ngi leh man la ka sngi. Ha ka jingim jong ngi ym don uwei ruh uba lah ban lait na kane, lada dei ki jingbishar kiba bha, lada dei ki jingbishar kiba sniew. Tangba ngi hap pat de ban tip ba kumno ngin bishar, kumno ngin kren ïa kiwei. Ngi ngi long ki briew kiba kumno haba ngi ngi kren ïa kiwei, ngi bishar ïa kiwei, ngi lorni ïa ka kam jong kiwei, ngi peit bad ngi bishni, ngi lorni kiba har rukom ki kam kiba ngi leh na bynta jong kiwei. Te ngi hap ban kylli, ngi ngi long kiba kumno? Ngi ngi dei kiba kumno? Hato I am perfect before I judging the other? Hato nga long uba biang hashwa ba ngan judge ïa kiwei, hashwa ba ngan bishar ïa kiwei? Ngi hap ban kylli ïa kane. La don kawei ka jingïathuhkhana, ki ong, shisien la don arngut shi couple kiba la dep ban ïathoh. Ki la leit rung ïing thymmai. Ha kata ka ïing ba thymmai jong ki, ki shong. Te ki ong kata ka tnga jong uta u briew, man la ka step ka ïohi ïa kawei ka para marjan jong ka, ka peit na jingkhang ïit ka ïohi ba man la ka step kata ka para marjan ka thad ïa ki jaiñ. Bad ka ong ha la u tnga jong ka, peit, kata ka briew kam nang ban sait jaiñ, kam nang ban kyrshut ne kam nang ban tah sabon bha, te kam khuid. Te man la ka sngi ka ïohi kajuh shi kajuh bad ka ong ha la u tnga, man la ka step kumta. Te ha kawei ka step, uta u tnga jong ka u khie dang step bad u leit sait ïa kata ka ïit kaba ka ju peit na kata ka ïit, u leit sait ïa kata ka jingkhang ïit. Bad ynda kata ka tnga jong u ka la khie, ka la ïohi ba kata ka para marjan jong ka ka thad ki jaiñ kiba khuid. Bad ka ong, finally she learned how to wash. Ka ong, ha kaba khatduh peit ka la lah kumno ban sait kata ka jaiñ, ka la khuid, ka la phyrnai bha. Te hashwa jong kata, uta u tnga jong ka u la ong ha ka, em, ym dei mynta ba ka la lah ban sait, hynrei namar ba nga khie mynne mynstep bad nga sait ïa kane ka ïit kaba phi ïohi, na kata ka daw ba phi ïohi ba ka khuid. Te kane phi i, ngi ngi judge, ngi bishar ïa ki briew, te ba ngim tip pat de ngi ngi long kiba kumno. Ngi long ki briew kiba kumno hashwa ba ngin bishar ne hashwa ba ngin peit ïa ki briew. Ïoh lehse dei ka jingbakla jong ngi, hynrei ngi kynnoh pynban ha kiwei. Ïoh lehse ka dei ka jingbakla ka jong ngi, ngi kynnoh pat ha kiwei. Kata kam mut, ka long exactly, ka long kumjuh kumba kato ka briew ka peit man la ka step ba kata ka para marjan jong ka ka thad ïa ki jaiñ. Hynrei pleng dei na ka jingkhang ïit kaba ka peit, namar ba ka jingkhang ïit kaba ka peit kam da clear, kam da khuid bha. Na kata ka daw ba ka ïohi ba kata ka para marjan jong ka ka thad ïa ki jaiñ ki bym khuid. Dei tad ynda uta u tnga jong ka u la dep ban ñiad ban pynkhuid ïa kata ka ïit, hangta ka ïohi ba kata ka jaiñ kaba ka para marjan jong ka ka thad ka la khuid. Te ka long thik ha ka jingim jong ngi ki briew ruh. Bun sien ngi bishar ïa kiwei, Ngi judge ïa kiwei, peit kata, peit uta, u riam u leh kumta, u long kumta, u kren kumta, u ïaid kumta. Tang ïa lade pat ngim ju peit, ngi ngi leh kumno, ngi dei kiba kumno. Na kata ka daw ki ong, before you judge, make sure you are perfect. Kata ka ktien ngi shait ïohsngew bha kine ki sngi. Hashwa ba ngin bishar ïa kiwei, to pyrkhat shuwa ha lade ba ngi la biang lut. Na kata ka daw, no one is perfect, ong ka ktien. Ym don uwei uba la biang. Ym don uwei u briew uba ong, nga nga long uba biang nadong shadong. Hooid, lada u biang ha ka jinglong doh, hynrei ha ka jinglong mynsiem, hynrei ha ka kren ka thylliej, ha ka kam ka jam, um lah ban biang exactly. Na kata ka daw, ngi ruh ngi dei ban tip hashwa ba ngin bishar ïa ki briew, hashwa ba ngin thew ïa ka jingleh jong ki briew, hashwa ba ngin mutdur sniew ïa ki briew, hashwa ba ngin pyrkhat sniew ïa ki briew, ngi dei ban pyrkhat shuwa, nga nga dei uei. Hashwa ba ngin leh pyrkhat ïa ki briew kumta, bad hashwa ba ngin kren ïa ki briew kumta, to pyrkhat ha lade, lada jia ba kane ka jingkren ka dei ha nga, nga ngan sngew kumno. Lada ngam sngew lei lei, lada ngam sngew ei ei, to bha ba ngin kren ïa ki briew, bha ba ngin judge ïa ki briew. Hynrei lada ngi don ka feeling, ngi sngew ba kata ka ktah ïa nga haba ki briew ki kren, haba ki briew ki kren shaphang ki hynmen ki para jong nga, haba ki briew ki kren shaphang i mei i pa, haba ki briew ki kren shaphang ka kur ka jait, haba ki briew ki kren shaphang jong nga, nga nga sngew kumno. Te na kata ka daw, ngi ruh ngi dei ban sngewthuh hashwa ba ngin kren, hashwa ba ngin bishar ïa ki jingleh jong kiwei, hashwa ba ngin mutdur sniew ïa kiwei, hashwa ba ngin tharai sniew ïa kiwei, ngi dei ban pyrkhat arsien, hato ka dei shisha ba ki leh, ne hato ka dei shisha ïa nga ba ngan thad rong ïa une ne ïa kata ka briew. Hato nga ngam don ki jingbakla? Lada phi pule na ka ktien jong U Blei, phin ïohsngew ba U Jisu u ong na kawei na ka jingïathuhkhana kaba u ong, uto uba don pop kawang maw. Phi ïohsngew na kato ka gospel kaba kren, kawei ka kynthei ba klim. Te U Jisu u ong kumno, lada uno uno u bym don pop, kawang maw nyngkong ïa ka, baroh kim nud ban kawang. Namar ba balei? Ki ïohsngew ba I'm not perfect, ngam long uba janai. Na kata ka daw kim nud. Te ngi ruh ngi dei ban pyrkhat hashwa ba ngin kawang maw, hashwa ba ngin kren, hashwa ba ngin judge ïa ki briew, nga nga dei u briew ba kumno. Phi i kane ka pop lorni bishni mynta ka long viral haduh katta katta. Ba balei? Man la ka sngi ngi im ha ka society, ngi ïaid ha kane ka imlang sahlang ba ngi im. Ngi peit, hooid, ngim lah ban khabrip ïa la ki khmat ban ïaid. Ïohi, tang shu ïohi liak ngi ong, u te uba kumte, nga kwah ban long kum ute. Tang ba ngim tip pat de u u leh kumno. Lane nga ïohi ïa ute u sniew, lane nga ïohi kate ba ka leh ïa ki kam sniew. Tang ba ngim pyrkhat pat de hato kata ka jingleh jong ki ka dei shisha ne kam dei shisha ne, kumba ngi ngi pyrkhat. Bun sien kata ka shait jia. Lada ngi ngim tip, lada ngi khlaiñ than ha kata ka jinglorni, lada ngi mlien than ha kata ka jinglorni, wat shi kmie shi khun ki ïaid ruh, kiba peit kin sa ong, ani peit kita ka jingleh rong, kata ka jingïadei. Ki pyrkhat da kumwei. Namar ba balei? Ngi mlien than ha ka jinglorni, ha ka jingbishni, ha ka jingbishar ïa kiwei. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, da kajuh ka jingthew ba phi thew, da kajuh ka jingthew kaba phi thew ïa kiwei, U Blei ruh un thew ïa phi. Da kajuh ka jingbishar kaba phi nga ngi bishar ïa kiwei, kajuh ba U Blei ruh un bishar ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong, balei phi ong ha la u para jong phi, ai ngan weng ïa u thiat na ka khmat jong phi, hynrei ïa u khung ha ka khmat la jong ngi ngim ïohi. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, ngi dei ban weng shuwa ïa u khung na ka khmat jong ngi, khnang ba ngin ïohi bha ban weng ïa u khung na ka khmat jong u para jong ngi. Ngi dei ban puson bha ïa kane ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban ngam jylliew bha khnang ba ngin sngewthuh ka mut aïu. Hato ka long ne em ïa nga ba ngan bishar ïa kiwei? Ka long ne em ïa nga ba ngan kren thar rong ïa kiwei? Ka long ne em ïa nga ba ngan kren tohmet ïa kiwei haba ïa lade nga long kumne? Na kata ka daw ngi ngi dei ban pyrkhat ban puson bha hashwa ba ngin kren ïa kiwei. Nga nga long uba kumno? Wat ju mlien ban bishar ne ban kynnoh ïa kiwei. Namar ba ki briew kiba bha ki ai ïa phi ka jingkmen, Ki briew kiba sniew ki ai ïa phi ka experience bad ka lesson kumno ba phin pynkhreh bad kumno ba phin ïaid lyngba khnang ba phin long ki briew kiba bha. Bad ki briew kiba best bad kiba phi ïeit bha ki ai ïa phi ka memories, ka jingkynmaw. Na kata ka daw ym don kiwei ruh ki briew kiba sniew ha ka jingim jong phi. Lada phi pyrkhat ki long ka jingbha namar ba kiba sniew ruh ki pyni ïa phi ka nuksa. Ngim dei ban leh kumne khnang ba ngin hap ha ka apot jong ka jingjynjar. Te na kata ka daw hashwa ba phin bishar ïa kiwei, kam thew ba kita kiba shah bishar ki long ki briew kiba kumno, hynrei ka thew ba phi kiba bishar phi long ki briew kiba kumno. Na kata ka daw to ngin long ki briew kiba sngewthuh para briew khnang ba ngin im ka jingim kaba suk, kaba kmen, kaba dap barabor ka jingïatylli, ka jingsuk, ka jingsngewshngaiñ bad ka jingim kaba suk bad kaba kmen katba ngi dang im ha kane ka sla pyrthai. Na kata ka daw nga ong ha phi, to ngin long ki briew kiba jemnud, kiba jai jai, kibym peit ïa ka jingduna ka jingbakla jong kiwei, kibym thew. Hynrei ha ka jaka ba ngin thew, ha ka jaka ba ngin kynnoh, ngin leit da kaba jai jai bad ngin kren pynsngewthuh, ngin pyni ïa ki. Ym ba ngin thad rong ha khmat jong ka pyrthei, ym ba ngin pyni ha khmat jong ka pyrthei, hynrei kaba best duh ka long ba ngin ïaid da kaba jar jar, ngin kren ïa ki bad ngin pynsngewthuh ïa ki khnang ba ki ruh kin sngewthuh, kin lah ban im da kawei pat ka jingim. Kan myntoi aïu ba ngi shu rkhie beiñ, ngi shu kynnoh beiñ, ngi shu kren thala, ngi shu bishar thala ïa ka kam jong kiwei haba ngim da tip thikna kita ki briew ki mut aïu haba ki leh. Na kata ka daw ngim dei ban bishar. Ïoh kata ka jingbishar kan kyrtok kylla sha ngi. Te na kata ka daw to ngi sngewthuh ba nga kum u briew ngam long uba biang. Na kata ka daw ngam lah hi ruh ban bishar ïa kiwei. Dei tang U Blei hi uba halor tam uba lah ban bishar, uba ïohi na jrong kaei kaba ngi ki briew ngi leh, uba ïohi ïa ka physical bad ïa ki external, both external and internal. U Blei u ïohi ïa kaba paw bad ïa kaba shapoh ruh. Na kata ka daw tang U Blei hi marwei uba halor tam, u nongthaw jong ka bneng ka khyndew bad u nongthaw jong ngi ki briew bad ki laiphew mrad kiba ha rukom. Dei tang u uba lah ban bishar ïa ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw nga ong ha phi, before, hashwa ba ngin judge, hashwa ba ngin bishar, ngi dei ban long ki perfect. Lada ngi sngew ba ngim long da biang haduh katta katta, ngi dei ruh ban stop shisyndon. Nga ngam dei ban kren shaphang kata ka topic namar ba ïa lade ruh ngam long uba biang. Na kata ka daw to ngin sangeh noh shisyndon ïa kane ka jingbishar, ïa kane ka jingthad rong kiba ha rukom jong kane ka pyrthei bad ngin bud tang ïa U Blei uba ïalam ïa ngi ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha bad pyni ïa ngi ïa ka jingjemnud, ka jingsngewthuh, ka jingïaieit, ka jingïamap, ka jingïasngewthuh jingmut ha ki ïing ki sem bad ha ka imlang sahlang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Khublei ïa phi baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka jingïathuhkhana. U Blei un kyrkhu ïa phi. Stay safe.